ki samla Khristan kiba shlur. Kumno ngin shlur? Ngan ïathuh khana ïa phi shisien katba nga dang wan na Shillong ha kawei ka janmiet sngi Saitjaiñ, nga wan na Shillong, nga la wan, nga ïaid ïa kata ka lynti kaba nga ju ïaid ha phyllaw ïing marjan. Ha ka por 11 baje janmiet, namar ba nga dang khynnah, nga la ïeng ki shñiuh triang. Namar balei ba u don uwei uba ïeng ha kaba dum, uba long ka rynïeng rangbah briew. Kata lada ngam leit nangta ruh ngan leit nangno sha ïing. Ong noh mynta ki briew ki la ap nangne nangtai nangtei, shano ngin ïa mih? Ngin ïa prong na grill. Phi ïalait? Ngin ym lait. Nga ruh shano kein ngan leit? Nga la leit hangta namar ha ka jinglong kaba dang khynnah ha kito ki por. Kynmaw ba ngan ong ïa phi. Ki briew ba dang 16, 17 snem lada ki dukhi ki shlur kano kano ka mynsiem tyngeh ka don beit. Nga ruh ha kata ka por nga hap ban kren ïa uta uba ïeng. Da ka jingtieng, balei me ïeng hangne? Tang ba u maw baroh liang la bat lypa. Lada long kumno kumno ngan kawang te. Jar jar um thie. Nga ong balei me ïeng hangne? Jar jar. Ta la ong ngan phet ruh ngam sngewnud. Ngan leh kumno kumno nga ong ngan da phet ruh shibit u beh nadien tang la ïap. Da ïa khñiot te u lah te u rangbah. Ta ka por nga ong ngan kawang shma. Sngap jar jar. Ha kaba khatduh la kylli shi kylli um thie nga kawang kan shima. Dei bapli. Tang ba phi tip kaba sngewsih. Wat la kawang shima ruh sngap jar jar namar ka dei ka ding dyngkhong. Um dei u briew. La sheptieng palat namar la sngewtieng palat ïa ka ding ruh ïohi kum u briew. Sa leh shlur phi katba phi leh ki samla Khristan ki bym pat don ïa ka jingskhem ha ka jingmut kin hap. Pynkhlaiñ bad pynshlur bha ïa lade. Pynkhlaiñ bad pynshlur bha ïa lade. Kane ka theme ka kren shaphang ka jinglong nongïalam ki samla jong ngi. Ka bynta kaba nga kwah ban ïakren, kato ka dei ka jingïalam jingmut halor ka theme. Ka bynta ba nga kwah ban ïakren ha kane ka step bad phi ki samla ka balang, ka long ka jinglong nongïalam ki samla Khristan ha kine ki sngi ba mynta. Ki samla Khristan kiba long kum ki nongïalam. Haba ïakren ïa kane ka jingshlur, ïa kane ka theme, ka long ka theme kaba biang eh la ka por ka ïa ba ngin ïa ïaid, ngin ïa leit ïa wan mynta kine ki sngi. Ka dei ka theme kaba ïa biang bha bad ki samla Khristan. Ki ktien kiba ong ki samla Khristan kiba shlur. Ki don lai tylli ki bynta ha kane ka theme ba ngan kren ha kane ka step kaba mynta. Bad ngin ïa peit ïa kaba nyngkong, ki samla Khristan kiba shlur ha ka kam ba kynja pyrthei. Ki samla Khristan kiba shlur ha ka kam ba kynja pyrthei. Haba ong ki samla Khristan kiba shlur ha ka kam ba kynja pyrthei, ka thew lane ka mut ïa ki samla kiba nud ban ïashim bynta ha ki kam bapher bapher, ki bym don jingïadei bad ka balang. Ong noh mynta ki samla kiba shlur ban shim bynta ha ki jingïashad competition. Ong noh mynta ki samla kiba shlur ban ïashim bynta ha ki function, ha ki jingshad bapher bapher. Don na pdeng jong phi kiba nud ban leh kumta? Ki samla Khristan kiba shlur ki dei kita kiba shim bynta ha ki kam jong ka pyrthei, Ngam pynrem, ngam beiñ, ngam khoh ïa kita. Namar ka dei ka sap kaba U Blei u ai. Bun ki samla kine ki sngi lyngba ka social media, ka YouTube, ka Facebook, ki lah ban ïoh ïa ka bainong jong ki da ka jingshlur ban ïashad. Nga ïohi bha ba ki samla ki ïashad Instagram. Nga ïalade tang ngam nang bha ban leh Instagram. Hynrei nga ïohi ba ki samla kiba shlur, kiba ïashad ha ki Instagram, ki ïakren, ki ïaleh drama na dong sha dong, dei ne em? Teng teng nga ïashad i muja, nga ïashad i biria ïa ki samla jong ngi kiba ïashad sngewsih te. Don lei lei kawei ka jingrwai, ong seh ba ïeit. Nalor i kumba kin ïa. Ha ki Instagram ki shlur. Hynrei ngam pynrem ïa kata, namar ba ki dei ban shlur. Hynrei kane ka jingshlur ka kham khlaiñ ha ngi ki samla, ha phi ki samla. Teng teng ka jingshlur jong ngi ka long palat. Haba kren shuh shuh ïa kane ka jingshlur ha kine ki sngi lyngba ki social media, i kumba ki samla ki la shlur than. Ki la shlur palat. Ki shlur ha ka jingjah burom. Balei ki long kumne? Bad ka jingibit ka bym ïahap shuh ba kum ki samla Khristan ban shlur. Phi kynmaw ne em, tang ha une u bnai ba dang shu dep, u don uwei u samla uba post hapoh YouTube, uba shad lyngkhuid ha Police Bazar. Kaba sngewsih ka long ba une u samla u long opposite lane u ïaleh pyrshah ïa ka riam jong ki kynthei. U riam da ka riam kyrpang jong ki kynthei. Hynrei u shad lyngkhuid ha Police Bazar. Bun ki briew ba ïa ïaid lynti ki ïarkhie ïa u. Bun ki briew ba ki ïaid lynti nangne shatai ki ïa beiñ, ki ïa kren beiñ ïa u. Tang kumba 3 kynta ei ei ki pulit ki la wan kem noh ïa u. Namar ba u shad da ki jaiñ jong ki kynthei, ki jaiñ ba kyrpang jong ki kynthei, kiba ki kynthei ki ju pynkyrpang ha ka jingim jong ki. Kita ki dei ki jingshlur kiba la i khleh bit. Ki dei ki jingshlur kiba la ibit briew. Ha ka juk social media mynta ngin ïohi ba ka jingshlur shaba palat ki samla Khristan. La ka long ha ka ktien ka thylliej ki kren khlem akor kim salia. La ka long ha ki kam ki jam, la ka long ha ki jingleh ki leh bym salia. Phin ïohi ka jingleh khlem akor ki samla Khristan ha kine ki sngi. Ngam kynnoh ïa ki samla bym long Khristan, namar ym dei te ki bym long Khristan kiba pynjakhlia ïa ka. Balei ka long kumne? Ka daw baroh ka dei namar ba ka jingshlur jong ki ka ïaid ryngkat bad ki kam riewnar ba jakhlia. Nangno kine ki mih lada ym dei ma nga bad ma phi, lada ym dei ki samla Khristan kiba pynmih ïa ka. Kiba bun ki samla Khristan ha kine ki sngi ki shlur ban pynsngewbha ïa la ka jong ka jingim khlem da salia. Khlem da salia shuh. Dei namar ba ka jingshlur ki samla Khristan ka ïaid ryngkat ka jingrunar. Ki la shlur shaba palat, kaba sngewsih ka long. Ka mih kaba sngewsih. Dei namar ba ki samla Khristan ki la shlur palat te ka mih ka jingïapynïap briew. Ka mih ka jingïathombor. Ki samla kynthei, wat u rangbah briew kynmaw, ngam tip shane ba kham long nong, kaba dang kham long nongkyndong, ka dang kham khuid ka rukom im. Sha kitei ki thaiñ sor kiba khap sor. Wat ngi ha shnong kam long shuh kaba shngaiñ ïa ki kynthei khynnah ban ïaid ban ïeng. Ki kali kiba ïaid ki bym ithuh ithaw. Namar kata ka long ka bym shngaiñ shuh ba ngin leh shlur ki samla Khristan. Ka jingkylli mynta ka long, nangno kine ki mih ki jingshlur ki bym ïahap? Kine kynmaw ki para samla, kine ka jingshlur ka mih dei namar ba ka jingshlur jong nga jong phi kam don ïa U Blei ha ka jingim. Kumta ngi don ïa u Soitan, u Soitan u pynshlur. Haba u Soitan u pynshlur, u pynshlur ha ka jingrunar. Peit mynta, tang ïa ki sngi ba la dep, ka jingshlur kaba la palat. Ka jingïapynïap mynta kam long shuh ba u briew u pynïap ïa ka briew. Hynrei u kpa u nud ban pynïap ïa ki khun. U lok u nud ban pynïap ïa la ka lok. U bahaïing ïa ka bahaïing. Nangno kine ki mih ki jingshlur? La shlur, la shlur palat. Hynrei ngim don ïa U Blei. Ki kylla long ki jingshlur ba runar, kiba ïew pyrthei. Kine baroh dei namar ba u Soitan u la synshar ïa ka jingim jong ngi. Kynmaw ka ktien jong U Blei, 2 Korinth 4:4 ka ong, ki bor u Soitan ki pynmatlah noh ïa ka jingmut jong ngi, ba kin ym pdiang ïa ka jingphyrnai ka gospel bad ka jingpynpaw ïa U Khrist. Dei namar ba ki bor Soitan ki ïoh, na kata ka daw ba ngi shlur sha kaba palat. Ngim lah ban ong ba ki dei ki samla bym long Khristan kiba shlur. Hynrei dei ka jinglong samla Khristan jong ngi, ngi shlur. Dei ki samla Khristan, phin sa leit lum jingtip, nga la ïakren kai bad u officer in charge jong ka Mairang Police Station, nga kylli, nga ong, sir, hato bun ki samla Khristan ne bun ki bym pat long Khristan kiba shah kem ha kti jong phi? Officer in charge, namar ha ka jingïalong paralok, u ïathuh ïa nga, kiba bun, Bah Scholar, u ong, dei ki samla Khristan. Dei ki samla Khristan. Balei ki shah kem? Ki shlur ha ka bym don ïa U Blei. U Soitan u pynmatlah noh. Ka bynta kaba ar ka long ka jingshlur kum ki nongïalam ha ka imlang sahlang. Ki samla Khristan kiba shlur ha ka kam nongïalam imlang sahlang bad ka ri bad ka jaitbynriew. Haba ong ki samla kiba shlur, kane ka thew ba ïa ka rukom long nongïalam ki samla Khristan ha ka shnong ka thaw, ha ka imlang sahlang. Teng teng kaba sngewsih ka long, don ki samla kiba sngewthuh bakla ïa kane, don ki samla kiba ong, haba nga la long Khristan ngam dei shuh ban kit ban ïalam ïa ka imlang sahlang, ka ri bad ka jaitbynriew. Ju don shane kum kita ki samla? Don ki rangbah kiba long kumta. Nga la long rangbah balang, ngam long ban ïa kit kam shnong. Kynmaw ngan ong ïa phi, kata ka dei ka jingpyrkhat ba bakla 100%. Namar lada ma nga bad ma phi kiba long ki khun Khristan, kiba dei ka jingshai jong U Khrist, ngim ïatrei ïa ki kam jong ka imlang sahlang kaba don da ka jingdum, mano ban pynshai ïa kita? Lada kane ka ïing jong kaba kyntang jong phi ha ka por mynmiet, lada ym don ki bol light, uei ban pynshai? Phi ïa thaba para ma phi? Na kata ka daw lada ka shnong ka thaw ka dum, dei ma nga bad ma phi ban pynshai. Teng teng don ki samla kiba ong, ngi la long samla Khristan, kum ma nga mynta. O, nga la leit program kylleng kylleng. Nga la ïa kit ïa ki kam balang, ki kam district, ki kam jong ka Presbytery. Ban shim bynta ha ka imlang sahlang, o, kam long namar ba ka la long ka imlang sahlang ka dei kaba sniew, kiba bun ki dei ki briew kiba ïa im ka dih kiad, ka ïa tuh, ka ïa khalai, ka ïa pynïap. Don kiba ong ngam sngewbit shuh ban ïa im lang bad kine. Kata ka dei ka jingpyrkhat ba bakla jong phi. Kynmaw U Jisu ha ka Gospel jong u Mathaios, phin sa pule san lynnong ter ter, u ong kumno, U Jisu u dei u briew uba hok. U ïabam ja bad ka nongpop. U Jisu ïalade u hok, u ïeit ïa ki nongpop, tang ba u ju kren pyrshah ïa ka pop. Ngi ruh ngin long kumba long U Jisu. Ka pyrthei ka sniew, ngin ïa im lang bad kaba sniew. Ngi dei kiba shai, ki bym sniew, ngin kren pyrshah pat ïa ka jingsniew. Ha ka jingim jong ngi ki Khristan, ngin shlur ha ka kam long nongïalam ha ka imlang sahlang. Haba phai sha ka jaitbynriew jong ngi ka don bun ki riewshlur. Kum u Tirot Sing, u Kiang Nangbah, Kyrphan L Nonglait, u Raja Kine Sing, ki bun bha, u Reverend Jiban Roy. Kine ki dei ki riewshlur kiba la phah la ka jingim na ka bynta ka jingngeit bad ka jaitbynriew. Kine ki riewshlur, kynmaw, haba ki shlur, kim dei ba ki shlur tang na bynta ka jaitbynriew. U Kine Sing u dei uba shlur ha ka kam syiem. U Kine Sing u dei uba shlur ha ka kam Khristan kum u nongïalam. Ha kine ki sngi ba mynta donkam ïa ki samla Khristan kiba shlur ban ïalam ïa ka shnong ka thaw, ka jaitbynriew, ka ri bad ka jaitbynriew. Ban weng ïa ka jingshah teh mraw ha ki bor jong ka jingdum, dei ma nga bad ma phi. Bad ka jingshlur bad ka jingjop jong ki, jong kine ki nongïalam kum u Tirot Sing, dei namar ba ki im tip briew tip Blei, dei namar ba ki don ïa U Blei ha ka jingim, kumba don ka Esther, u Joshua. Khmih mynta ki nongïalam jong ngi kiba long seng bhalang. Da kaba burom ïoh lehse don ki seng bhalang nangne. Nga ju ïatreilang, hooid ïa ka jingshisha ngam don dkhot ha ka rukom long seng bhalang, hynrei nga ju ai ka jingkyrshan, nga ju ïatreilang bad ki seng bhalang ha ki bynta bapher bapher ha ki jingïalang. Ba bunsien nga ju leit ban kren ha ki jingïalang jong ki seng bhalang ruh. Kum ha nongbah Shillong ha ki snem ba la dep, ha ka jingïalang Motphran, ha ka jingïalang hapoh Raj Bhavan, nga ïoh ban ïakren, ban ïeng ban kren lem na bynta ka issue ka jaitbynriew. Kaba sngewsih ka jinglong shlur ki nongïalam jong ngi ha kine ki sngi. Kiba bun ki samla Khristan haba long nongïalam imlang sahlang, ki dei ki samla kiba ïa im ryngkat ka dih ka bam, ki ïa dih kiad. Ha jingshisha nang ong ki seng bhalang, ki kylla long pynban ki seng sniewlang. Ki kylla long pynban ki seng sniewlang. Kynmaw, ban long ki nongïalam ka seng bhalang lane ban long ki nongïalam jaitbynriew, ïeh ïa ka kiad, u drugs, bad kino kino ki jingdih ba pynbuaid shadien. Lada phi buh ïa kine shakhmat, ka jinglong nongïalam jong phi kan kylla seng sniewlang. Bad kaba sngewsih mynta ka jinglong shlur ki nongïalam jong ngi ha Ri Khasi, ki klet ïa U Blei. Da kaba burom, ki samla kiba mih shakhmat, ki mih ban ïalam ïa ka jaitbynriew, kim tip ïa U Blei. Balei ki long kumne? Balei ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ka sahdien, ka shah teh shah khum? Namar ba ki nongïalam kim long kiba tip briew tip Blei. U Tirot Sing u la lah ban pyllait lut ïa nga bad ïa phi na kti ka sorkar phareng, ka jingshlur bad ka jingtip briew tip Blei. U Blei u sngew ïa ka jingshlur jong u, ïa ka jingtip briew tip Blei jong u. Kynmaw ka ktien jong U Blei ka ong, lada kino kino kiba khot kyrpad ïa U Blei, U Blei ruh un sngew na bneng, un pynkhiah ïa ka ri jong ki. Hynrei ki nongïalam jong ngi kane ka por, nga ong kat kiba ïohsngew, ba haba long nongïalam kiar shisyndon, wat ym dih ïa ka kiad, ïa kane ka long kabym dei. Wat nym long shlur ha ka rukom long nongïalam ha kaba dih ïa ka kiad. Wat ym shlur ban long nongïalam ban dih ïa ka kiad. ha ka jinglong nongïalam kynmaw bha ba ka jingshlur jong ngi, haba ngi don ïa ka jingshlur ban ïalam ïa ka jaitbynriew, kynmaw ba ngi dei ban ïaid ryngkat bad U Blei. Lada U Blei u long hashwa ïa ki kjat jong ngi, kynmaw ka jaitbynriew kaba nga nga ïalam, ka jaitbynriew kaba ngi ngi ïalam, kan ym long kumne. Kynmaw ba ngi shlur ha kine ki sngi kawei ka jingshlur kaba ma eh, namar ba ngim don ïa U Blei ha ka jingïalam jong ngi kum ki nongïalam. Teng teng ngi shlur, wat ban bamsap, ngim salia. Ka bamsap, ka bamsap kaba la pyrta ïa ka shnong ka thaw. Ka ktien jong U Blei ka ong, haba phi long nongïalam, to ai noh ha ki briew ïa ka hok jong ki kaba u dei ban ïoh katkum ka hok. Sa pule ka shithi u Paul sha ki nong Rom 3:7. Kumta ka jingshlur kum u nongïalam ka jaitbynriew lane ka shnong ka thaw kabym don ïa U Blei, ka jingshah rem ka la ap, ka bamsap ka la ap, ka jingkyllon ka la ap. Kynmaw bha ïa kata. Kaba lai bad kaba khatduh ka dei ka ki samla Khristan. Ki samla Khristan kiba shlur ha ka jingngeit. Lada phai bad pule na ka ktien jong U Blei, ngi shem ba don shibun bah ki samla Khristan kiba shlur ha ka jingngeit, kum Daniel, Shadrak, Meshak, Abednego. Bad kiwei kiwei kibym tieng ïa ka jingïap na ka bynta U Blei. Bad haba phai sha ka jaitbynriew jong ngi, ngi don ïa ki riewshlur ka jingngeit kum u Damdoi 14, u riewshlur ka jingngeit i tymmen basan Noya Nongrum, Khanabom Sawian. Bad u Kine Sing ba nga la dep ong mynne. Kine ki la aiti met bad mynsiem na ka bynta U Khrist. Na ka bynta U Khrist ki kloi ban aiti. Hato ma nga bad ka jingshlur jong nga jong phi, ngi la shlur ne em na ka bynta U Khrist? Ngi la aiti ne em ïa la ka jong ka jingim? Ba bun sien mo ki para samla kine ki sngi, nga shah ïohsngew, ngam tip, tang ba nga la ïohsngew, tang nga la ïohsngew ba ki shait ong kumne ka kyntien, na ka bynta u ba ïeit, na ka bynta ka ba ïeit, na bynta jong phi nga kloi wat ban ïap. Ki samla ki shait ong kumta. Ngam tip kine ki rangbah shakhmat por ïalang samla ïa ong kumta ne kumno, ngam tip ïa kata. Ngam tip i mei i pa jong phi ïoh ïa phla ïa kata ha i pa i ba long u ba ïeit ha ki por mynshuwa. Nga ïohi ba ngi ki samla jong ngi kine ki sngi ba ki phla na ka bynta ka ba ïeit, ba nga kloi ban aiti. Nga shisien ngan ïathuh ha ka jinglong samla. Ngi hap ban ïalang samla. Ngi ïathuh ha ïing ha sem. Ha kito ki snem ba nga dang don, nga shu ïathuh, nga dang ïalang samla. Nga la ïathuh ïa i mei ïa kata ruh. Hynrei ha ka jingïalang jong nga nga sngewngiah tang kawei haduh ba ngam sngewtynnat shuh. Kata ka briew ka ong kumne ïa nga, dei ha ka 2017. Mynta lei lei te ngam ju kynmaw ïa kata. Namar ka thong kaba ha khmat ka long ka gospel jong U Khrist. Lada nga la ïa shakri sha ïa ka gospel, ka briew kaba U Blei u pynbuh ïa nga kam don jingeh. Hynrei ka jinglong samla jong ngi, kata ka briew haba ïalang bad nga ka ong kumno, Bah Deng, ngam lah ban im khlem ma phi. La ju don ki samla Khristan kiba mad ïa kata. Chairman ruh tang samla sngewthuh ïa kata. Wo, ngam lah ban im khlem ma phi. Nga ong, nga te mynshuwa bym pat ïalang bad nga kumno phi im? Kumno phi im? 28 snem mynshuwa pat ïakynduh bad nga, phi la im suk im saiñ. Mynta ar bnai ïakynduh bad nga, dam don nga phin ïam noh. Kata ka long kaba dei, kynmaw ba ki samla. Ïoh phi ruh phin ong, ngam lah ban im khlem ma phi. Nga ong ïa kata samla, lada khlem ma nga phin ym lah ban im, lada khlem i mei pat phi im kumno? Phi ñiew kwar ïa nga ban ïa i mei? Kynmaw ki samla, haba dang don ha kti jong i mei ñiew kwar ïa i mei. Ynda phi la don ha kti jong u lok sa ñiew kwar ïa u lok. Namar ngim lah ban khang ïa kata ba ki samla ki hap ban ïa kyntiew kurim. Ngi nud ne em ban aiti ïa la ka jong jingim kumba ngi la ong na bynta jong phi ngin aiti. Shisien uwei u samla bad kawei ka samla. Namar ka jingïalang samla jong ki ha ïing kim ïathuh. Haba kim ïathuh hadien ki la dep ïa shongkha sha lyndet, ki la pynbna ha ïing. Ki kmie ki kpa kine ki sngi ki mad jingeh bha ïa kata ndei. Namar ba balei ba ki khun sa, ba ki samla jong ngi kiba bun ki ïalang samla ki ïathuh mei da kaba burom nga la ar mei. Mei nga la leit ïing briew. Balei phim ïathuh naduh dang sdang, mei nga ïalang bad uta uta, mei nga ïalang bad kata kata, hato dang dei ne em ba ngan ïa poi kha, hato ka jingïakheiñ ïadiah ka dang don ne em kaba ibit. Kumta kane ka samla ruh te ka la ïa poi kha bad uta u briew ha ka jingïalang lyndet. Ha ïing, ynda la ïathuh ha ïing ba ka la armet, kaba sngewsih ka long ba kam pat ïadei ban shongkha. Namar u Khasi jong ngi kynmaw, u don la ka kur ka kha, la ka kheiñ kur kheiñ kha. Ha ka jinglong Khasi tynrai kata ka dei ka hok ka sot. Lada ngi pule ïa ka theology jong Khasi kan batai bniah. Kumta ki kmie ki kpa kim suk. Baroh arngut halor ka jingbymsuk ki kmie ki kpa. Ki ong ngin leit noh ïap noh. Ban ïa leit noh ïap noh. Haba la ïa leit la ïa pynbeit ban ïa leit noh ïap. Na ka riat kaba ngiew. Ki la ïa bati lang baroh arngut. Ong u shynrang, shu ïa ryngkoh para marwei kham ksuk. Namar bati lang shibit ym long. Kumta, kam dei kaba suk noh ïap mo? Kam dei kaba suk. Mynta phi ïaid lynti u hap tang uwei maw. Phi la kyndit. Kat ban nud ban noh ïap lei. Phin ryngkoh na jrong ïing mane shane phim nud. Ryngkoh 100 ïing mane te. Shynrang u la ñiew. Wei. Ar. Un ong ïa u lai u thunod. Shu ong te phi, dei kaba suk. Lai. U ryngkoh bujui shapoh. Phi tip ka kynthei ka khlem ryngkoh. Ka kynthei haba ka la ïohi ba u lui u samla u la ryngkoh ka la kmen ka la thap kti. Wo, nga la lait, nga dang don sa uwei uba kham ïeit ban ïa uto. Wo, nga dang don sa uwei uba kham ïeit. Nga la ïoh ïalang bad uba kham ïeit. Nalor kata la dep ïa poi kha. U shynrang ruh phi tip tang kumba 10 minit te u her shajrong da ka parachute. U ong, wo, nga la lait, nga la duh ïalang bad kato, nga dang don sa kawei kaba kham ïeit. Para ba ïa don ba kham ïeit. U shynrang u mut ba ka kynthei ka la ryngkoh te mo, namar um ïa bati te ym tip ryngkoh sha mano. Hynrei u mut ba kane ka kynthei ka la ryngkoh, ka la ïap. Kane ka kynthei ka mut ba u shynrang u la ryngkoh, u la ïap. U shynrang u pynkhreh da ki parachute kumba pynkhreh ki nongshong lingseng. Ban her shajrong. Kum kine ki dei ki jingaiti kiba ngi aiti na bynta ka gospel, lada ka long kumta kam long kaba dei. Mynta kine ki riewkhraw u jingngeit, wat lada ki dei ban ïap, ki ïap. Kynmaw u Daniel, u Shadrak, Meshak, la thang ïa ki da ka ding, la thon ïa ki ha ka ding kaba phylla kim ïeng. Namar balei? Ba ki don ïa U Blei ïa ka jingim. Kim tieng hi ruh ïa ka jingïap. Namar ki la rong ïa ka mynsiem uno uno ba phla ïa ka kyrteng jong nga, nga ruh ngan phla ïa ka ktien ïa u ha khmat u Kpa jong nga. Bad haba phai sha ka jinglong nongïalam jong ngi ha kine ki por kiba mynta, kiba bun ngi la long shlur, ngi la long active ha ki kam ki jam. Hynrei bun na ngi ngi shlur pat ha kaba ym don ïa U Blei. Ngi long kum kine ki samla kiba ngi nud ban aiti da ka mynsiem arsap. Nga mynta hangne nga dang kren, ngan aiti sha U Blei, u wan uwei u briew nangtei u leh noh, u wanrah da ka pistol, ngan sa ong nga nangne, sar ngan kohnguh katba phi ong wat siat ïa nga. Kum kita kiba ïalam, kiba bun ngi long kumta. Shu buh mynta hangne, katba ngi dang shong jingïaseng, shi kynhun ki leh noh ki wan ban mut ban siat ïap ïa ngi hangne baroh. Ïoh lehse nga ne mano mano, ïoh i jingkhang ïit i thliew kat ita ri ngin ïa prong beit. Namar ba kwah lait im. Kwah lait im. Kumba long uwei samla katba dang kren kumne. Namar ka dei shapoh kine ki ri Qatar, Saudi Arabia, ki bun leh noh bha. U la kren shlur ïa ka gospel. Dang kren kumne ha kaba khatduh ki wan shisha ki briew, ki riewsniew ban siat na phang. Dei ma u ba kohnguh nyngkong. Dei ma u uta uba kren uba peit jingkhang ïit nangno bapli ban ïoh rynsin. Hynrei kine ki shakri jong U Blei kum i Bah Noya, Kong Naban, kim long kumta. Ki para samla ba ïeit, kane ka khubor ka khot ïa nga bad ïa phi ba ngin long shlur kum ki samla Khristan. Hynrei kynmaw ba ngim dei ban shlur ha kaba ïadih ïabam, ban shlur ha ka kam buaid. Phin ïohi mynta ba ki samla Khristan haba la buaid, la shlur, la byrngem briew, la byrsit briew. Phin ïohi la wan ha ïing ha sem ki shlur ban kren sniew, ban byrngem ïa i mei i pa. Ki samla Khristan, hangno ka jingshlur jong ngi ngi don? Bad u Soitan ne bad U Blei ka jingshlur jong ngi ka don? Kynmaw shuwa ba ngan shong, lada ka jingshlur jong ngi ka don ïa u Soitan, kan pynlong ïa ka jingshlur kum ïa ka syiem Jesebel kaba knieh ïa ka lyngkha u briew bahok u Nabat. Ha kitab Ki Syiem 2:9-10 pule kata. Ka knieh kynthet, kynmaw hadien ka jingknieh, kane ka syiem kam dei kaba ïap suk. Ïa ka met ïap jong ka la bam da ki ksew. Kynmaw ki para samla Khristan ba kane ka khubor ka khot ïa nga bad ïa phi ban long ki nongïalam kiba shlur ha ka shnong ka thaw, ha ka ïing ka sem, ha ka ri ka jaitbynriew. Ban long ki samla Khristan kiba shlur ha ka jingngeit, tang ba tang kawei ka agenda kaba ngan buh lane ka role kaba ngi dei ban ïaid. Ngi dei ban shlur ha ka jingïalam U Blei. Namar lada ngim shlur ha kata, ka jingshlur jong nga, ka jingshlur jong phi, ka long ka jingkyllon, ka long ka jingkyllon kordit, kordit, kordit. Namar ka ktien U Blei ka ong ha u Maika 2:3 ka kren kumne, U Trai u khmih bad nga la thew pyrshah ïa phi namar ka jingbymhok jong ngi. Kita baroh ka dei namar ka jingbymshlur jong ngi ha ka hok. U Trai u kren pyrshah. Ki para samla, kane ka khubor ka khot. Haba ngi shlur ïa kino kino bynta, la ngi shlur ban ïashim bynta ha ki kam ïing mane, la ngi shlur ban ïashim bynta ha shnong ha thaw, la ngi shlur ban ïashim bynta ha ka ri bad ka jaitbynriew, kynmaw ba U Blei u dei ban long ha shuwa jong phi. Christ is the head of my life. Kumba ju ïohi ki jingthoh, Christ is the head of the house. Kumta ngi ruh ngi dei ban buh agenda ïa lade ba ha ka jinglong ki samla Khristan ban long shlur, ngi dei ban long kiba don ïa U Khrist ha ka jingim. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.